Kohan men ko para ha u Jesus Christ menta ki sngi ngiyos ngeu ki kentin ki ba ngeu tenat bat ki ba sho jingmut bat shongkun nagabanta jonga bat jungpi ban puson ki kentin ki benengkong ki ba ngiyos ngeu naga gospel ki ba try Ukraine la newang newle ha kane kasngi kide kine ulatung sa nyopo arngut ban lej ban yelap ya gospel palat ya gitu ki arngut ki apostol ki jungu u Jisu udang jit susu sa nyopo arngut ban lej ban yelap ya gospel nang ta hadin ba u ladep jit lana de pa yaki arngut utrai uong haki yakine ki kentin kajing ot shisha kabun hanrei kinong trei ki kendiat nang capat ngiyos ngeu hapdeng Jisu upha yaki banyelap ki gospel ban ai jingsuk haki to ki breu ki bedon kam yaki jingsuk bat kerpange yaki to ki breu ki bapediang ke jingsuk ai ke jingsuk ke jongpi kan sa bat ki bat unang tha ya ki senran ke jungu khamtame ya ki ne ki bau pha mandak sgi arngut ki nyop arngut banom rai e bandon kata ke jingshania telit lan yalade ha ukres ha blei ubala khot ya ki ubala pen khamti ya ki kane kakam banlong ki missionary ngiyos ngau kumjuro hakabakado utrai uong yakine kentin hakisenran gejuku haba pialap ya gospel haba kipediang ya kejengelap kejungpi toong hakito gibriu ba kahima oblei kalawan hajan jongpi kahima oblei kalawan hajan jongpi kohan men ko para kine kide kentin kiba syongkun bat kiba shojengmot na kabanta jungi bara omdei bang isngap ya ka menta kasngi hanrei namar ba ngilong kita ki missionary ki jong okres bara khot ngilong ki missionary jong okres bonsin habangi ong ki missionary ngi snutho bat ngi muidur yalade bangi haban mi na ying ban lech shakaway pat kari ngime nalaga jong kasnong ngilej pat hakiwe kisnong nagi jaka kata kaba ngis ngoto kelum habangi ong yakane ke kentin missionary hanrei menta ka step ngi habas ngutu ko hanmen ko para utrai ulakhot yangi banlong ki missionary jungu omdei ban mi na ying ban lej shakiwe pat kilong ying omdei bangin mi na kisnong bangin lej pat hakiwe kisnong omdei bangin mi no nakala ka jong kari ban lech sakaway pat kari hanrei kan mau ngilong ki missionary ngila ban pan priang ya gospel ka jong try ha ka jaka ka ba pishong ha ka jaka ka ba pitrei ha ka jaka ka ba pilej pila banlong kita ki missionary ban ngilong ki missionary ha ka ne krukom dein mata ka daw menta ka sngi pidei banong halade ngaru lakhot daw try banlong u missionary ne ka missionary ha ka jing im jonga baman lakasngi lengba ki ktin ki banga kren lengba ki kam ki bangale lengba ki jingle isne jonga lengba ka jingkner jonga lagi jong ki kti ha kane kurkom ngila banlong ki missionary ngakwa bangin sngutu ko hanmen ko para utrai habau khot yakine ki senran ki jungu bat yaki apostol ki jungu ukhot yaki ningkong na shabe bandon rengkat batu ukhot yaki ningkong na shabe bandon rengkat batu kabar ukhot yakine ki senran jungu bat ki apostol ki jungu ba kinsha hikai na u ba kinsha hikai na u lene ba mau un hikai yaki ban makiro kin pediang ya ke jing hikai ke jing u kanai kadai kada kabaar kabalai pat haba
kila don rengkat badu haba kila syahikai na unpa yaki banyelap ya gospel nang dapat haba ulapa yaki kan mau utrai uai kabor yaki ban yalap ya gospel uai kabor yaki ban mapop utrai uai kabor yaki ban duai ban kta ya kitogi bapang basutam bakin yo ya ke jingko jingkia bakin yo ya ke jingkerku jongoblay kine kidei ki banta yole se kiba ngi haban snuto haba ngi ong utrai ulakhot yangi banlong ki missionary such as in ngan ong biang ya kine utrai ukhot yanga badepi bandon rengkat badu utrai ukhot yangi bamangi ngin syahikai na bangin pedang ya ke jeng hikai ki jeng balai baula pa yangi ban lej ban yelap ya ke gospel badul ai bor yangi ken kum kita ki missionary ban kner kikti jengi ban duwai nag banta ki wei bangin kner kikti jengi bangin le kamis nei ban ya rambe ki wei knang bamaki kinyo ya ke jengi ke jeng kerku habangi peje kine ki sauntuli ki bangi ladap ong menta ko hanmen ko para ngi snuthu shai kedar ba ka jing em jongi kum ki missionary kam de na kabenta jonga yala de marwei henry ka de na kabenta jong ki wei ka de na kabenta ka jing mentoi jong ki wei ka de na kabenta ka jing baha jong ki wei kadai na kabenta karoi kapar jong ki wei kadai na kabenta baki wei kin snutho ya kaktin ga jongblei kito ki bompat snutho baki wei ki bompat yosngau ya kakerteng ga jong trai kin yosngau ya kakerteng jong trai kin pediang ya kakerteng jong bamakiru kin yo ya ki jingi ki jingkerku kin yo ya kata ka jing pen em bom jukut kemamanga mapi ngilak melenti om dei tang mangama pi ki dei ban yo ya kata ka jing im bom jukut han rei ki wei ru ken kin yo ya kata ka jing im bom jukut kane ga dei ka jing mot lane ka jing im jonga ba jong pi kum kita ki shakri lane ki missionary ki bau kris ulakhot ko han men ko para dein matakadau ha kane ka sngi ngakwa ban khot ban wer yala de badia piru kum chu ba ngi hab ban long kita ki briu ki ban ra ban ai yau kris keleng saudong kapertei ko han men ko para utrai uong yakin ki kentin ha ki apostol menta ha ki senran ki jung ki bau lajit nengkong na syab kajing ot shisha kabun Henry kinong trei kiduna lane ki kendiat ko hanmen ko para kade ka kamram jonga ba jung pi iwe pa iwe lada manga ma pi ngi sim khya ya kane ka jing ong jong u Jesus Christ ka jing ot ka babon kinong trei pat kiduna lane ki kendiat lada mangi baro ngi sim bentalang ngimduna ho ngi i menta kilingdo haki parish lane haki kijaka bakitrei kiduna hadu kata ngiyo i haka parish ka jungi ngiyo i haka parish jong kiwei ngiyo i keleng saudong ka kabalang jungi ngiduna kilingdo balai ngiduna kilingdo haban keli mapi om dei mangau haban keli marwei ho ngaban keli yelade balai kilingdo menta kiduna hakabalang jungi balai shisha kiduna namar bang mangi baro ngim sim khya ya kane ka jing ong ka jong jisu ka jing ot ka babun hanre kinong trei pat ki khendiat lada manga mapi lada mangi iwe pe we ngi sim khya ya kane klampep ko han men ko para ngin sayo belai kilingdo bantrei hakabri sawan jung ngin sayo belai kiriuniam sinrang bat kentei bantrei nakabenta kahima jongo kres dari mata kerau pi kumukpa hayinga sem
pidon kata ka deity ka kamram ban shim ya kane ka jingong jong Chris namara pila day u missionary tolong u missionary kay nagbantao kun rang jong pi haying yalap ika gospel how kun rang jong pi yalap ika gospel ko jong try ha ka kun kan thai jong pi kam tame bamakiru kun sngutu ya kane ka kam missionary ma lengbai jong pi ki kun jong pi kin sngutu ya ka gospel ko jong try kin sngutu ya kane ka kamram ka ba utnai ula ai henry kalong ka ba sngusi bat ka ba sngu diau habangi pe ya kilong ying long sam jungi menta ki kime ki pa kim don por ban long kita ki missionary ki nong yelap ya ki jong ki khon dei ma tak dang i ki yong long yeng lo sam jungi menta ki jingai no na ka balang ki jingai no na ki kam riublei ki jingai no na ka jing em ba ba jong ki jingai no baro balai ki khon red jungi ki klet ya ki sniu try balai ki kret ban wan simbenta hakikam jong ka balang wan haki jeng hikan yang baper namar ba kakamram jong aba jong pi kumukpa kum kita ki missionary ngi klam le na ngi klam pendap dei ma takadau ladang ngi kwa ban yo bon giling do hapo kabalang Catholic jengi ban rei haki paris baper ban rei haki jeka baper ban yalap ke jong ya ke gospel ka jong try ban khot ya ki wei ban wan so try sedang naki ying kisem jong aba jong pi kanai kadai ka basisha kanai kadai ka jingkhot ka jung trai ya pi ki kimi ki pa hoi ngong na du basdang yala de rukum ju nga kumulung do ubala khot utrai nga dei ban kren ye kanai api dei ma takdau menta ka sngi nga kren ngam laban wan rong hayi nga sem jung pi iwe pai we man ka por man ka sngi man ka klimat hanrei kanai kadai ka jaka ka ba la ai nga bangan kren ye kanai kumuta missionary hoi ka jing em junga kahaban yai rengkat bat gane ka jingkran ka junga happy ko longkmi ko longpa ko kun samla token ngin sngutu shai ya kane kaba ukres ulai hangi kaba kado yolese ko hanmen ko para ngi haban sngutu shai lada manga ngakwa ban long utau missionary ubasisha ban la ban pendebhok ya kamram ka jung trai lada mapi kumukpa kum kakmi lane kum ki kun samla lada pikwa ban pendep lane ban lehok ya kata kakam kabau trai ulapan kam ti pi dei ban leken ya kito ki sautli ki bangi laong meni habau trai u khot yangi ban long ki missionary nengkong don rengkat badu trai utrai u khot yang abadi ban don hasenda jong u om dei bandon bat ki we ki jing im ki jing long ki jing man jong kane ka prathei om dei na ka banta ka jing snu bha jonga om dei na ka banta ki e hanrei la khot yang ban long missionary la khot ye pi ban long kita ki missionary bandon hasenda jong utrai bandon rengkat badu trai habangi don rengkat badu trai klempep ken ngin la ban yo pediang ngilaban yo sneu ngilaban yo ngilaban snuto ya kita kijing hikai kiba ukres uhikai yang abadi pi ngideban pediang ken ya kene kijing hikai jung u ladangi don rengkat badu trai lengba kijing imba bah jungi lengba kijing le jungi baman kasngi lengba kijing simbanta jungi hakikam kibang ngidei ban le kum ukristan kum ke kristan klempep ngin seyo ya kita kijing hikai kijing u ban ngila ken ban lek keleng saudong ban yalap ya ke gospel ban khot ya kiwe ban wan pai shu namar kahima ublei kelajan namar kahima ublei kelajan token ko han men ko para hakane kesngi ngiduai nak benta kine kijinge ba mangama pi ngila ban long kita ki missionary ki bahak ki missionary ki basisha ki ba pendep hok yala ka jong ka kamram yala ka jong ka deity ban yalap ya ka gospel ban khot ya ki we ban kelak bamut namar kahima ublei kelajan and yo Jesus Christ